Khublei phi baroh khamtam ki para KHYNNAH bapet yakani ka program. JINGIASEng KHYNNAH BALANG PRESBYTERIAN KYNTON MASSAR ka wanlam shapi yakani ka interactive Bible learning program ka Kyrteng HEP MIAW. Lingba ka program Kurpang jaga Good News TV na KI PERSARA. Tungin yapet yakani ka program. Kumno parlong ngakamen baba piadan lang hang ni menta kasngi imyaw ilap ya ini itiar ba pelab ha ye mo ini ali ngene plian ida itang ikot du don jingthmu ru hang ni pilab bani pulie lang Siti upon syaki long rum kenong kabar kelengkot kebanril. Tibangi don kijing ai kiba ya pek katong kata kajing ai ya kabala samhangi. ki kita kajing ai ki ba per miau pitip kidi ki paralok pitip kidi ki kita pi kwang ini li wat lang bat ngi kita kajing ai Shwa bangin sedang ngakwa ya pi ba pinwan ra ya ki notebook kenang bangila ban tho ya ki jingkin tip ke bangiyo ti shwa bangin sedang kumba julong tungini bu tilang ha Blei ya ki jingdwai Jisu ba donin kat bat ngi ni kapor ha shwa bangin iwat ya ki jingkin tip bat ai bangin la ban sngewthuh ya ki ege jingthmu khana ki bana ka Bible kenang bangin la ban im bat ban yat kat bakum kuman ka jong mi amen Ali perlok iwan lang. Chu dong pin em yang in let ha jing shai lin ti per thei on pin back ha jing shai u play na pop on pin em yang ni ha jing shai on pin khot da la di hi ha jing shai u play ha ka jing shai tung in yan ka jing shai ha ka jing shai tung in yan ka jing shai u play Miau, ngilala pe ka jingkin tip baningkong. Oh, they ubred. Kamut kumno mo? Pitaray di bali ayu. banyak rong Oh, on. Ubrod, uday, uba pindan kam banyat rong, bat ban ay rong. Ki painters, bat ki artists, ki shet pindan kam bahaya unie, ka banyat rong, ban pinduan dor, bat ban pin itanat, ikinu kinu kitiar, da unie brod. Temen tang ini say, bat ini draw ya unie brod. Ha kum tung ini draw? hanat buk Ho, on. Hanut, buk jengi. Jingkin tip shwa sa artali dang sa alingin ya wat shu eki miau pio sngow kata sukop badina kamera bu tiar dei ali perlong ini let lang sa kamera bu tiar miau hei pidon pialap utaw baham oh uternam Paralong imat imiyaw ilalap sa kaway ka jingkin tip ka baar.
Syek liat ayu kum tu yung ternam? Ho ot, kadai kata ngila ban pendan kam ban snai ki yeng, ki met, ki shuki bat bon ki bangila ban liat da unie. Te minta ngine draw ya unie ternam. Ha kum tu? Hanut. Ho ot, hanut buk. Mentala dap draw ka jingkente baal. Na itharay ninyo sa... Kaya kata ka bapa. Oh, the microphone. Miaw, pamdan ka manting. Uday tang microphone. Victim siya li ayo yung microphone. Oo, kaday kata. Microphone uday ban penan kam ban rai, ban pen sawa jam ki sur ki jongi ban yaro ya Blei. Yang ini draw yung new microphone haka notebook. Diminta ngilalap ikini kilai teli kijing kentim. Yang ini lecak kamera pedeng, ini dia pet kemud ayu kini baroh. Ali. Tung ini say biang yaki notebook bat ben pet yaki kijing kentim baroh balalap. Kijing kentim beningkong day? Ubrut. Kijing kentim baal? Udem. Ot bat kijing kentim balai day? Microphone. Brut ternam microphone. Brut ternam microphone. Kemud kumno mo kini baroh alai? Lihat kumno? Oh, imiaw iong ban kentop ikini kilai teli kijing kentep hajuk baroh. Ngam tep kan long kumno henry tungin ya persyang mo. Balang, kati penbanda ki pisah. Kani ka pisah ka pinkan mawingi siya pang ka jingthmu kanana ka Bible. Ka parshi ki talan bala pinsyang nong rim na ka gospel jong Matthias ka lenong ka baarpusan ka dukhat ka bakatsaw. U Jisu u yathu ingi siya pang uwe u kanran u bala sam ya ki pisah la ni ki talan siya langut ki siya krijong ula ay haki la ka jong ki talan. Santalan, artalan, bat shitalan. Arngut na kita, kila pinroy, bat pindan kam, banyarap ikiway. Nre uta ubalay, ula syuri kendong, bat klem pindan kam, ay ruem, ya katalan balaay utaw kenran. Kini kijing kintip, kiday siya pang ban pindan kam, ya kitalan, ni kisap jongi. U Blei ula ay hangi ikisap baper. Kum painting, singing, bat man snajing bat khamtam bangin yate iwe. Bat kumba ka jingthmu kanana ka Bible ka hikay yangi ba u Blei u kwa yangi ban pindan kam hok yakita kisap bat bangin ya samru shakiwe bat shaka perthei baroh. Wow, ngayo bun ke jing kay mita kasi ngilap ba ban paint ban dry ban snajing ki digitalan la ni kisap jongi. Ngayo jing kay ru siya pang ki parshi kitalan na ka Bible ka ba Jisu hikay ngi bangin pindan kam hok ya kitalan jong ngi. Ti Khublei shibun palok bale don ringkat lang bat ngi minta ngin sekendo lang sa kaway pat kapor ti shwa bangin let no tungin arway kaway ka jing rai. Yang atrai, jing em tum jing rai, kaban yai pen sawa kubur kadim na. Sya yang atrai, balong tum jing rai, kaban yai sa
ti minta ngila poi shi ka bakut bat nga kemen bha ba phedon lang bat ngi bat nga kermen bangin se shem pat ha ka we ka por ti shwa bangin pen kut tung ye bu ti lang ho blei ki jing dwai to ni dwai ji su be e ni ai ngu eme ba mila don ringkat na du ka basdang hadu ka ni ka por bat isne kin ji su ko dor bangyang la bangin sngewthuh shu shu ka ktien ka jong me bat bangin pendon kam be ki talent ba ki sap ka ba me mila ai hangi nak benta ka buram ka jong me amen. Bye bye.